Kakten ka jong blay ka ong ngilong ka daw bertha bat utrai unong tau kiu ong kakten ka jong blay lada pipule no Isaya kalenong ka bandreu pusau ka dekat ka bapra pinlap ka ong kumne henry menta atrai melong ukpa jongi ngilong ka daw bertha bat me unong tau kiu jongi te ngi baro ngilong ka kam kakti jong me hangni yo I bagakten ka jong blay kalada man yatu shai bangi ngilong tang ka daw bertha utrai ulong unong tau kiu haga jing im ga jong ab jopi teng teng haga jing im ga jong nyem sko tho bangi ngi de kita gi do bertha gi jing tau gi jong utrai haga jing im ga jong ngilong kita gi jing tau gi banaga khti gi jong utrai nyem sko tho ya kata teng teng gi komplain ya utrai ngalong bas new dur ngalong ka bas new dur balai ste utrai tau yang aku ni balai ste ngangam don ki jat ki khti hakmat ki jong utrai ong pi wala da kumno utrai tau yang ngiru hakmat ki jong utrai ngilong ba ki ba bhabreo amen ngilong ba ki ba bhabreo bat ngilong ba hakmat ki jong utrai ki ba biang ba wala ki breu ki I bangi ngim biang hakmat ki jong utrai ngilong ba ki ba biang wala teng teng ngi komplain bangi ngilong ki ba sniu dor ngi balai utrai tau kum ni balai utrai pelong nya kum ni hakmat ki jong utrai ngilong ba ki ba biang namar mu ulong mo unong tau kiu lada pilong mo pi unong shna ya ka ka ba pipi shna haba pipi shna bet ya ka ba pipi skotenat pim shna ya ka ba pipi skotenat dai dai namar kata ken mau banga bat pi ngilong ka deu bertha ka jong utrai ki kam ki sti ki jong utrai ha ka jing im ka jong ab ka jong pi bat utrai ulong unong tau kiu ula ban tau bat ula ban shna ha ka ba utrai usngotenat ha ka ba utrai usngotenat kam dai ha banga bat pi ngi skotenat ukiyo unam la ban komplain yang nong tau kiyo balai mit shna yang akum ne balai mit tau yang akum ne henre utau nong tau kiyo kan ula ban tau ban ula ban shna kat ba uman kat ba uskau tenat dai na marakata ka jing em gopi what you complain how try teng teng ngi complain how try namar bingilong ki bas new breu ha ka jing pet ke jongi ngilong kita ki bom pat biang ha ka jing yo I ke jongi henai kan mau ha khamat ke jong trai pila dep ban biang lupa namar ulong mo nong tau kiu la snai pi ha ka rukam ke biang amen ula snai pi ha ka rukam ke biang namar utrai ulong nong tau kiu jong ha jong pi utem mo teng teng ngim ju hun ya ka ba utrai ule ka jing im ke jongi ngi don kam ngi ban at ya ka ban pen bha breu ya de don kam ngi ban le ka ban pen bha breu ya de teng teng long kum bangi ngim hun ya ka ba utrai ula dep ban thau long kum bangi ngim pat sngau tenat ya ka ba utrai ula le ka jing im ke jongi ken mau bangi ngi long tang ka deu bertha bat utrai ulong unong shna bat unong tau kiu jong ha jong pi ngi long tau kiu deu bertha bat utrai ulong nong tau kiu jong ha jong pi namar kata ha ba utrai ula shna ngi usna ha ka rukam ka ba usngu tenat mdai bat pen itenat ya no reno amen utrai usna ha ka rukam ba usngu tenat yo pi dai namar kata la ka perthai ka I ba pi pilong ki ba sniu dur ha khamat ki jong trai pilong ki ba habreo amen lada ka perthai ka I pi ba pilong ba yong la neu ba kumno ru khamat ki jong trai de kata ka jing yong khamat ki jong trai ka de ka jing itenat amen namar kata compare la ka perthai ka kran ni pi kumno compare la ki we ki ong pi ba dei u ba lengkot dan ni jerong compare la ki ong ba sngai ni ba rekho henry utrai la de ban thau yang ya pi ban long kumta ai bingin hun ya kata namar ngilong kita ki kiu ki ba utrai la shna na ka khti ki jong bola penuan dor na ka khti ki jong maka baro ka bala penuan dor da utrai ka long bet ka ba bhabreu bat ka ba bhatam hakmat ke jong trai dai namar kata singau hon ya ka ba utrai la snai pi singau hon ha ka ba utrai la pelong pi namar pilong ki ba korder tam hakmat ke jong trai namar ma ulong nong tau kiu ha ka jing im ke jong ab jong pi bat manga bat pi long kita ka deu bertha ka ba utrai wan usna bat penuan dor ngi ha ka rukom ka ba itanat ngi skam bi osgo ya ga kiten ke jong play to ai bo trai nong yo ban ker khu jing im jong pi bat pin singau hon ro ka ba utrai la dap ban pelong bat penman nam ta ka jing im ke jong pi u blai nong yo ko bo dom ling bai ni kiten hagani ka por bleu dang ker khu pi amen